Kilai tali ki kan hon ki bakan thup ya ka Northeastern Hill University Teachers Association ka Meghalaya Confederation for Academic Welfare bat kum juru ka Meghalaya Tribal Teachers Association kila Phah da ka Jingthoh syakatnat Human Resources Development ban Pynsangeh no Mardor ya ka Academic Council balakhot penlong the Vice Chancellor jong School ba Northeastern Hill University u Professor SK Srivastava u Convened jong MeCAW uba Roy Kupar Sindrem habaya kren bat kelat pathai kubor hakasni balang jong katayaw ula pentep bakaseng kalada Phah da ka Jingthoh saka Ministry of Human Resources Development bakan Pynsangeh ya ka Academic Council kabala bu banlong hakasni palai kaba uni u Vice Chancellor bamenta u Professor SK Srivastava ula persang banwanra ya ka jingpen kala ya ka Statute Subclause 2A 2 Jong ke statute 2 kanang ba endep la ban penjalan syu ya ke samoi trekam jo u nakasisnem saka asnem kanti uba sendrem ulo ongru lada ka Ministry of Human Resources Development kamla ban Pynsangeh ya ke jihalang jong ke Academic Council nakalyang jong ki ken sapharu da ka ujor cha u visitor jong ke school ba NEHU bat ban dawaru badai ban wengno mardor yu Professor Srivastava nakashuki Vice Chancellor halo ke jingpen ken ya ki kendon trekam jong ke ni ke school ba habakam tho teng e ya ke soka jalla uba sindrem ulong bakum ba kalong menta ke sorka jalla kala that kti yelade bakam don benta namar ba ke school ba NEHU kedai ke shlem puli ke baha bapo ke jingpet jong ke sokar pedeng ndrai ha ke jing shisha la kalong ha ka statutory body ha ka Academic Council lane ha ka University Court ke soka jalla ke don la ke benta ban Phah ya ki nong mi khmat jongka kini kilai tali ki kan hun kila dawaru ya ke sokar pedeng bakan penstet no mardor na ke benta ban thung yu Vice Chancellor bathamai hapo ke school ba NEHU bat ban weng no shisendon ya Professor SK Srivastava nakaliang jongi ka MeCAW ngin sa tho pa da ka official complaint show visitor jong ka university ban pen I ka ni ka jing pen ken ga jong u ya kini ki an ki ba ka sarkar ka parliament kala shana ba ka ju ka por bandawa ba de ban weng sendon yu u nakani ka pus ka ba mo ubat na markat kum ka statute jong ka NEHU ka ong balada kut ka portray kam jong nu VC kidon artli ki option ki ba visitor la ban le ka baningkong ula ban thung yung nu senior most professor kum u caretaker VC dan ka baar ula ban extend ya ka term jong VC ubadon te hakani ka ba kum ba kalong menta ka ministry ka visitor shim ya ka option ka baar ha ka ba extend ya ka samoy trekam jong new VC ubadon menta te lada kani ka jingle ka jong u nakapor sa kapor kapan ken yi ki statute jong ka university kamtame ki anya ka balasna ka parliament ngiman si ban tho sa ka complaint jong visitor bu dai ban weng no shisundon yung new VC kum balong menta